Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka jingwan yeshim benta jong hakan ni ka kasni namar bangi ni sengoram namar ba kacing gentho jong kitu ki baro arli yang gentation bang dai namar ki bahayeng jong ki kacing gentho namar ba ki ong ba kami khalaya ka dai ka basniu bat khamtam hasnong sora lagi ong namar ba ka dai kam dai ka basngai dai andai ka jing tip jongi pada baro si kata ki bun ki turis ki bayeng impat jo benar hero pada kata ka sora ka dai ka basniu bat ngimpat jo don hero kata ka jing jia ka ba kalok ban Pynïap ya ulok ha ka jaka jong kiwei kani ba ro khat ka pausai namar ba ka Jingthmu jong kalok sa Lyndet bat ka plan ka jong ka ba kan wan chapo Meghalaya kan Pynïap ulok man penbunam mi ya ka snong Meghalaya ngi susi namar ngi de ginong Meghalaya bakin penbunam yang ngi henrei ka baong ba kidai kinong Meghalaya kidai gibreu ki basniu ki pulit kidai ki bam kitia ukon rat sangma udai bam kitia long kata ro kadai ka bangi mempriang ya kata henrei namar ba ki bun ki turis ki bawan shanis pa Meghalaya dai ki breu kidai ki basyam hiro kidai ki breu ki nong Meghalaya jong kidai ki babha bat kham tam lai ka mong hang ni hayau ha han ki bun ki turis ki basmu tanat ba yang ki nong song dukan ru bat kham tam lai ka mong ka mit ka yong ki wanda mit ayong ki keli ki wat jakasa kini kinong Meghalaya jong ki pakloi ba ban Arab ya ki ban Pynïap ki jakasa ru handai hadin nang tu kajing penmi jong ki badai kinong namar ba ka Meghalaya ka dai basniu dai kakta yang ki kinong song yau ru kakta sibun namar ni mempediang dalai lai ru kajing keno jong u namar ba hoi ngampat poi sesora tang ba kajing song dukan jong hang ni poplis bajar dai namar ki turis hang ni kibun bat kadang jing ta hiro yang hiro namar ba ki ong ka dai Meghalaya ka dai basniu ni mempediang ya kata ngi kwa hiro ya pa jong ka kasanam badiu hunmen badiu tu hunmen jong roja dai uwan Pynïap mar dorang ni apa Meghalaya jong udai banwan dalam kuntang kerpat ru ya ka sarkar jong inang ni dai kidai ban ya keren bat ka sarkar jong u satei ba uhap banwan Pynïap hang ni namar henrei kibun ki khon ki ti jong ki Meghalaya ki ba pulai sabar subo mentala da ki jiai ai ngi ngimla ban kan tho ya ka snong ni kan tho yo tu nong le geng namar ba u le kam kniu dai nian menta ban chu kan tho ya ka snong ta kan yap namar ni klam cham dai kita ki breu ki basneu do kata bon wan kan no sneu ma u tang ngi na kalian jong ni wan hang ni namar ka jing so khia ka bajur ba ka jing kan tho ka ba ngi mamla ban priang eti Ini kelami kaji kena ba ki kasi Meghalaya ki degi riu thang Sonam man Pynïap ke ek ba pidan man ang kata rungi mempediang namar ngi sungsi namar bangin pat jo benaru baro si kata ba ki dei ginwan gi bru namar ba kin Pynïap ki nong Meghalaya ba kin ong ba ki riu thang Sonam ru em kadai ka bak ta ju ri wei ki kasi jongi namar kajing sisa namar ngi le Ngim hang ni em ngi pediang burung ti nyaki namar ba ki wan maki kakamai jongi ka kamkiu kada kimdon ki bawan namar kahir tekum menindro namar kahir kayo kahan namar ba kiduna gitu rit andai ba kiting te namar ka jing penting jong u namar ba kadai ka bandai ka basingan andai kam dai gumta tanga kerpat ya baro ka bai garin dia hi namar ba kidan ki turis ki bawan ka jani amdai bakin kinting kin smeg namar ba amdai bakin pensab ya ka ai ka ba ukuran mau namar ba temnong rin